Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Banang kentiu ya kakam melek kai football jong ki khana pule ki badon hari bhoi mingi badru ban snguthu ya ka jingdon kam jong ka jingil akai nalor ki kot pule ka Grace Foundation Secondary School Bhoirambong kala penlong ya ka second inter school knockout football tournament arhaja arpusan hakaba lala ban sedang mendak sengi kum ka jing sedang bat ka jing pen ebok eksau ya ka jing sedang jong ka ne ka lempung uba is nehing ubadi UMDC ka than ubadi ru UEM ka KHADC ulawan poi ban pli perda ya kane ka lempung ya le kai football jongki khadwei tli ki school bapher ki badon ha kane ka than ha kane ka sngi lai don lang ru ka kong Altrisha Warjri ka badai ka principal jong ka Grace Foundation Secondary School ubabu Aloysius Marbo ubabu defender Lamare uba Shaprang Rembai lembat kiwei kum kadak kajing pli gane ka tournament football jeng school ke bal player da Grace Foundation ngan shoot juga ball but ina tak putih bara mah ben kerku ya gane ka tournament ina du ski basdang but hadu la shai hadu ka arpuk nai tari Secondary School Mowbray, Kilong Kumne. Beban Care the car goalkeeper. One Jab Madur. Mike Cooper Single. John Albert. Mersing. Mebadan Lang Rambai. Jefferson Rengachiang. Kidbak Madur. Pante Lang Rambai. Ulong bahaga ski ke Benengkong kabau Abraham Lincoln olong kum presiden hagaski ke Benengkong oleh John Syah kata kajaka kabau dei bentrei kidon bun na pedeng kita kidong tawan ki bapau jong perthei jong katagari hawa ki kwa ban introduce ilade baru nama kismupo kabau Abraham Lincoln dei presiden Wai na plan jungki ulayang bat long kum ne ngai thu ba yai pa jung me bau dei unong su juti upersang ya kawan pentron upersang ya kawan pendom bat upen po ya ka jinglong presiden jung amaru Abraham Lincoln wan na long ying kabeduna kayo kakot kat ba kita giwai pat kidai gibriu gibuan na long ying kibabit kibabiang Handai kai ke bangakwa benit hui pihang ni. Bo Abraham Lincoln harin bola keren ni. Ta na pring jungki long ulo jubab bat ulong khoble shibun ma pipin kan mau. Bo kupa jengau be nong su cuti. Kadai sisa kata bat mangai la deru nganang ni kapan su cuti. Handai ngai ke burung ke bakrau pipin kan mau kupa junga. Ba udai sisa nong su cuti ubadanam. Bat hisin bala su ipa jonga ke juti jongno ri jongno kadai ke juti ke baskem bat ke babha hangta ke jingmut jong kita ban pendom yu ban penpo yu Henry udah ke jingit ujubab ya kita kiba persang ke ban wo ne wo dau yu kai ke bangakwa ban perindur hang ne kalong ya phi ki players ru aw phi le kai lese ha ke game don na plek jung phi ki players ki banang ban pendom man pinisrai harai kai gawang kwa banong kalong phim dei bandon mota ka mensim da ka mensim ga basnurit da ka mensim ga jum nut phile kai bah ik ya kita ki bale sniwi phi khnang ba phi phin poi sak thong jong jing job
pinongkam manlong ubriu ki basngorit monobon tip dana preng jumpi ki prayas hangne ki ban poi sakawai pat ka benta ki ban poi pat sakawai ki jela ha ki benta jeng ki jingel kai ki jumpi kit bok kuryang ki ke Grace Foundation School ba ka digawi ka school ka balasdang nadu macam sedembat hadu mdos sedembat ki sedem ki ban sawan on penyak kum kini ki program kum kini ki tournament kawan pensei ki kena shibun ki ban penira jong kesap ka pam jumpi kublai shibun mes wa pila kemau kumi kini ki program to pile haga dong ka thanjungi ber khamtam haga snong ngi ki jungi ngana kalyang kum to nong mikmat botmai bu kum ni ndc jong kombroi ngine kit kina balem mis nganom ino tangkum ne ina dan rengkat agau ka por sa ko por ya ka bana tre rengkat bat phi na ka banta ka jing tmu ba ka jumpi bar nios nguru ba shen pinsa pline ka academy kamen skemba lemba ka academy pinsai shibun kita ki players ki paunam jong dong ka thanjungi bat na kita ki players ki mi kila penlong ki we ni ki players ki pau jong dari India ba jong partai ki bro we Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyo lai we khandai hendru we ar nyo lai